Ba dei. Khadduh. Te pynshai noh kein, kaei ba phi mut ban ong? Ba dei, nga sngew sheptieng ïa ba phi dom. Khadduh. Ngan dom balei kein, haba tang ka jingmut jong phi ngam sngewthuh. Te lada long ba lah te pynshai noh kein. Khnang nga ruh ngan sngewthuh. Peit, phi jong nga ruh leh jngai. Bad shibit ngan shitom ban wad. Te lada long ba lah te pynshai noh kein mynta. Em Bahdeng, nga khlem mut ïa kiei kiei kiba sniew. Nga mut ïa kaba bha ïa nga bad ïa phi kein. Bahdeng, ngam sngewkwah shuh kein ba kane ka jingïakynduh jong nga bad phi kan shu long sop sop beit kumne. Nga la kwah noh kein ba phin wan noh sha ïing. Khadduh, i mei jong phi tharai i sngewtynnat ïa nga. Namar ba nga long tang u khynnah uba sharai masi. Wat tang ka skul ruh ban leit ngam ïoh lad kumba kiwei ki ïoh lad. Bahdeng, ïa kata ngam tip. Hynrei ka shong ha ka jingsngewthuh jingmut jong nga bad phi kein. Khadduh, nga kloi ban kohnguh ïa ka jingong jong phi. Nga sheptieng ïa ba i mei jong phi im shah ïa nga wat tang ban lai u slipar hapoh baranda jong phi. Bahdeng, wat ong kumta, phim lah ban tip lypa ïa ka ban sa wan. Oi Khadduh, ka dei kaba phi ong. Ngan sa wan, phin ap lypa ïa nga ha jingkhang jong phi. Khnang ba ngan tip hangno ba nga dei ban buh ïa ka slipar. Ba i mei jong phi in kylli ba hangno ka slipar jong u nongsharai masi u buh. Ka jubab jong nga ha kata ka por ka long, mei, nga la buh ïa ka juti jong nga ha ka jaka ba phi ju buh ma phi bad i Khadduh. Ade Bahdeng, sngewkhor shisha kita ki kynti jong phi na sha lyndet jong i mei. Khadduh, nga da nud shisha hi te. Te ka la bha ba ngin ïaid noh Khadduh. Oh, shisha. Ngan leit shim kato ka Bolero pop jong phi mo. Khadduh, phi la sngew long kumne mynta? O Jerry, shaei kumne? Mut ïaid kai pyngngad shatei kein. Te, shaei lut ha ïing? Ki don, tang ba kim don sha jaka ba nga don. Te Khadduh, la da khynnah bha mynta. Kumno kumta? Ki don, ba ki don ha ka jaka kaba ma phi phim don. Te ngan ong kumno heita? Ba ma ki ki don ha ïing, nga nga don habar te. Khadduh, sngewbang bha mo da shong kum kane ka kali jong phi. Hooid, kin sngewbang bha. Ale sa pyrshang lang ma phi ruh. Phin ïoh phi koit, ngam treh ban shong kum kata ka kali jong phi te. Mynno hi nga phah ïa phi ban shong. Wat da nga ka trai ruh nga shong tang mynta shi taïew nga sngew kumba nga la sohkhrai lut. Jerry, phi pher shisha ma phi. Ka bha kein, ka bha shisha na bynta jong phi. Jerry, phi te phi dei shisha uta ba la shah thaw khylla. Shah thaw khylla? Oh, hooid nga la sngewthuh. Tharai phi mo. Phi tip Jerry balei nga ong kumta? Peit seh phi ba la u hynmen. Nga tip kein, ïa la u hynmen la jong te. Phi tip, uto lei, u shu kwah tang ban pynksan ïa lade. Khadduh, peit seh ïa nga mynta. Kumne ki por phi ïohsngew kiei kiei. Hynrei katba mynta pat, phin ong kumno? Ha kito ki por, wat ïa ka ja ruh nga bam lai pliang. Hynrei mynta pat, nga bam tang shi pliang. La dei hok ïa kin ba phin sa rikhoh kumne ruh. To Khadduh, u ñiuh, ka man la ba nga kren, ka don beit ka jingthew ïa nga. Khadduh, naduh mynne nga la kylli phi, phi la long kumno mynta? Hynrei phim jubab ïa nga. Oh, nga la kup klet. Nga la khlaiñ hi mynta. Khublei shibun Jerry ïa jingleh bha jong phi ïa nga. Lei lei phi Khadduh, kane ka dei tang ka jingïarap barit eh jong nga ïa phi. Te pyrkhat sha ma phi kein Khadduh. Jerry, nga nga dei ka kynthei kaba shibit shibor. Nga la sngew eh ban pyrkhat ïa ka jingong jong phi. Khadduh, trai u khlieh jong nga u dang kham stang phi mo. Ap nga da leit bam kwai sha shi ïing. To Khadduh, leit noh. Bad ngan sa wan biang. Mo Khadduh. Mo Khadduh. Oh hei tymmen, sa da bam shibun shibun mo kwai, khnang ban saw bha tu ki bniat. Khnang ba ki briew kin ithuh shuh shuh ba phi dei u briew uba la don nongteng. To Khadduh, ym lei lei. Ong kat ba phi mon. Tang ba hei Khadduh, shan mo. Hooid keiñ to, ngan sa ap ïa phi. Mei, phi thang lei ïa u ne Forskat mynsngi ruh, sa ta ka jingtdem, sa ka jingsma. Phi ong kumno? Nga ong ne Forskat te mei, phi thang lei ïa u mynsngi ruh. Nga thang ba don por jong. Phim leit dukan shuh em mei, ka bneng ruh ka la slap. Ta keiñ khun, ka jingshisha nga dei ban leit. Tang ba kane ka bneng pat kam ai lad. Ta keiñ mei, leh kumno tu u dkhar naduh mynne mynstep tring string la phone ïa phi. Da phone ma khnang sa leh kumno kata ka slap. Phi leh aïu pat mei hangto marwei marwei naduh mynne, shu kren ruh na kyndong kyndong. Nga peit ka ïa kane ka bill la keiñ khun. Mynshem bnai nga nang siew, mynta pat ka poi tyngeh, 20 kane eh. Ka la poi katno mei? Ni ngam nang batai shuh, ka poi 20 kane eh, 1250. Eh, sa tang ita ruh mei. Phi te. Phi te phi ong hooid keiñ, nga te tang ka bai kwai la jong ngam lah pyndam. O mei, i mei heh mynne i wan pan mohkhiew. Tang ba ym don ma phi nga ong sa wan pan hi na i mei. Wa, balei pham ai haba nga la ong sa leit shim hi na ïing. Tip shano haba phim ong lypa te mei. Khie khun leit peit ïa tu ka um nga tiew hapoh gas ngan leit thiah pynbeit syngkai sha shiphang. Oi to mei. Shaei kumne kong? Oh, ngi mut ban leit sha poh mission shapoh ïing jong i Midang. Kong, sngew ei ei mo, nga kum pyndik ïa phi. Nga mut ban kylli katu ka kam hatu sngi te. Oh, hooid keiñ nga la kum klet, oh, kpa i dei ini te i kong ba wan wad byllai jong ngi. Oh, khublei kong. Khublei. Phi khlaiñ em kong? Hooid, khlaiñ ba. Bad lada long kaba lah te sngewbha se ïarap ai kam ïa ngi. Ym lei lei kong, sa wan sa batai kam ine ïa phi. Hooid, to ba, khublei shibun. Mo kong. Hooid to kong.